ki laingot kirunar ki bapenyap ia urajar rakuansi kila samit ha ananlok ha pan bazar Guwahati. O Akash Vishal Singh bat u anan kurmi kila sa ha ke kamra balai PR jom ke ananlok ha kamit jom ke khat khandai terik ujumang ha kaba kila poi ha ke tei ke hotel ha kapor prash teng menmit bat kila pen itu yeladi ba kidai ki samla puli ha ke step ke babut kata ha kapor san shiteng kilami na ke tei ke hotel na kaliang jom ke sonam kalayathu ba ha ke arphu lai terik ujumang kasngi ba ke penyap ya uraja kalakiu taksi na mau kedok bat hiar ha Guwahati bat nang tei kabujli bun teli kirel hadu bakan dapoi ha indoor katba na kaliang u additional superintendent of police ka East Khasi Hill district u Ashik D ulayathu ba kibriu kibaranti ban penyap ya uraja rakuwashi kila penyap ya u syaki jaka bamarjan ka wei saudong bat kilawan ban bred ya kamet jong u ha ka jaka ba lasem ya kamet jong u habakren bat u additional SP ulayathu ba ha ka jing tokit ka banang konghi lalap ba ka jing syak penyap ya uraja rakuwanshi kilale ha ki jaka bamarjan bat ka wei saudong bat kilawan ban bred tang ya kamet bat ka jaka penyang kali ha wei saudong kamdei ka jaka baki penyap ya uraja ha ka jing sisa kini laingut ki badanti ban penyap ya uraja rakuwanshi ru kilasimwa ya kaskuti ban let syakani ka jaka badon uraja bat ka sonam rakuwanshi ban pen urlong ya kani ka kamsniu ulong u additional SP ulayathu ba menta kasngi ki pulit kilawan ra ya kisan ngut ki badanti ban penyap ya uraja ha ying bisar bat ki pulit kilayo jingbit na ka ying bisar ban tokin na ka benta prasngi ha ka jing sisa ngilapan sipeusngi na ka ying bisar ban le ya ka jing tokit hanrei ngilayo sipeusngi kumtang ngin yele ban pendep ya ka jing tokit ha ka prasngi balayo jingbit na ying bisar ulong u additional SP ulong ru ba ka jing non kam ban penwan dor biang ya ka jaka bajia ka jing syak penyap pan le tang lada lasdang ka jing tokit ki pulit kin sasdang ban tokit ya ka jing ikren ya kini sangut kenang ban la ban snuthu ya ka jing jeliu jong ka jing yesu bu jong ki ban la ban pen urlong ya ka ni ka kam sniu ha ka ba on la ban snuthu ya ka jing ye don banta jong ki ngila snuthu ya ka ai ka balajia kumno ka jia hanrei ngini kren bhabat ki ban snuthu shai ya ka jing don banta jong ki ha ka ni ka kam sniu katanat polit kan penbiang ya kisebut kibapura halor kani ka jingjia kenang ban pentikna ba ki badanti kin omlai na ka ti jongka an ulong ulapan paru ka jing kublai ya kinong song ha ka jala ki balalong kinong yarap ya katanat polit ban lom ya kisebut khamtam ukai ubala ai ka jingtip ka babiang ki balayalam ban yokem ya ki badanti